Parlok ka network ka bahe kalapoi ha India. Ke kata ka network ka batmai ngan saya thu ipi shikmat kane ka video. Kumtas nga ba page haduk bakut kane ka video lal phim page haduk bakut kane ka video ta phinam siaw thu ke bangane thu ipi menta ha kane ka video. Bat nga ba like share ya kane ka video koi ka like jong phi ka ai man sim shibun nyingi. Kumta tongin ya poi shik phang jong kane ka video menta kasngi ka sarkar jongi ka penmi ya ka network ka ba thamai hakari India ngani thuru ye phi katno ka by recharge man ubnai jong kata ka network thamai kumta parlok la de phi pendon kam ya kane ka network ka ba thamai te phinam don jing e ya ka network ne internet jong phi phila ban pendon kam internet hagano kono ke jaka bat kataru haga high speed internet kumta sayangan tu ipi ke kata kan network thamai baro gitip yagane ka network namar ngaru ngala ithu ishpang jongka haga video kabala dip kagerteng jong kane ka network kade ka Starlink yagane ka network jong ka Starlink lapun trekam ha India hagasin ka benengkong bat yagane ka network lapun donkam hapalat chispat lekiri kane ka network thamai kan lim ya baro ki telecom company kum ka Jio Airtel bat kiwe namar ka jing state jong ka internet jong ka kalong ka ba heba bal penmiru ya ka monthly plan recharge jong kane ka network ka batmai hanre ngalas ngau lemngo ru shibun ban yos ngau ya ka dor jong ka plan recharge jong ka man upnai namar bakal long ka ba hebha kane ka plan recharge jong kane ka network ka bathamai ngam tharai ba kane ka network thamai kan trekam hakari jongi namar ka recharge plan jong ka kalong ka ba hebha baro ngiti ba kari jongi kari India kade kari ka beduk mano ban la ban thit ban recharge ya kum kane ka recharge plan ka ba rem do kaplan recharge jongka man ubnai ka long praspa sau pheu tengka phila ban yo ya ka data claim jingkut kamut unlimited data unlimited calls unlimited sms nagbanta shibnai ladpi pendon kam daga ka network thamai phinam don kono ka jing ha ka network hangno ba phi shong phini yo network hangno ba phi kwa ban phone phila ban phone da ka basuk klem kono ka jing ha ka network ka jingman toy jongka ka long tang ba phila ban pendon kam ya ka internet ha kono ka jaka ban phone bat hangno ba phi shong phini yo network kane ka praspa sau pheu tangka ka de nagbanta kinong shong sor bat ka Starlink ru ka lachna ya ka plan nagbanta kinong gendong ngan sai thu iphi phangataru nagbanta kinong gendong kinong shong snong labu ya ka plan recharge man ubnai ka ba sanspa tangka baro kilong light lut kamut free baro call ru baro free piniyo ka internet ru free ka sms ru baro free piniyo badya ka network ru omdon kono ka jing ka jing sngew jonga ka long ba hangno badon ka jing ha ka network kila ban sim ya ka network ka batmai bat haki jaka ba omdon jing ha ka network kila ban pen yai kamut kila ban pendon kam da ka Jio ne ka Airtel ru kumju ngatrai kan kham ha banam sim ya ka network thamai namar ka remdor pala ngau bha comment ha comment section lada kane ka network ka bathamai ka wan ha ka jaka jong phi kamut ha snong jong phi tapin pendon kam da kono ka network kane ka bathamai ne ka Jio ne ka Airtel ngau bha ai ka jingra jong phi ha ka comment section in second do ha ka bepat ka video kan menta shun put kane ka video tang ne khuble shibun